Kulit pelok bro sisi na pria sebagai pish ni ke video ke kerteng ke jonga ke di Fernand Rani. But kani ke video hi kan numdai Halor jong ki report ke bede ka dum tasngi kani di kalai trik jubana April ajar po. Ini video di Khyndiat kum Jingpynshai but i jing thu linkot Halor kai kani ke banga gale spang ke jonga shimen but ya ki ba la banmi ni ki jing kmi lenti ki jonga shimen lagi ni video ki ba ngajulia na wei kesing skoi pat da beta jong pi wei la ka long ki dor jing report dan ni ki Jingpynshai bat ki wei de ba pi lap na kapor te la da pi kmi leti ye ki report ni video pinom lap kita ndai tang kita ki bang ka dau henne mo te sisin ngaso komen ngaso shngan ya abangale ni ki video maman kapor but ngaso kumba hateng kasngi kam julong kam dale hoi video ba kala penlong la benong kala penlong kum ke rutin ya ban le long kum babam ja ke bat ngastunat maman ko por mangale ngaso shngan ngaso pi kum ki parlok ngaso pi kum ba mlayat ya itu ba ke jingjisa bat so kum ki bahye ngasam kum ni si parari parado prasnami ngi keren na ko por ko pat la ki comments ni bat haki video na kan uru komru ka I'm sim shibo ni ini ki jungle ki jongpi ini jing dan benta jongpi ban pe ni video na ko ke sengi ko ipat te hakani klemat ngan le ip lai tlik benta bat kata kalong ba ngani thu ip shapang ke jonga shiman te ka bar ka de ngani thu ip babali ba le ya kani ba jule menta bat ka balai kalong ba ke jing khmi lenti jonga na kini ki video bat na kani kai ka ba ngale Halor jong ni coronavirus ba ini video ki ba ngale na ka por Tiga paning kong, abai day bat ngashman, kumbang ngaji tu hin na kapor kerteng jonga trip lai tat bersengap kerteng jonga di Ferdinand Rani, bat Ferdinand Rani mo, bat nalor kata ngasa hamauyong, bat kakam ke jonga matray nalor kiwi kijat kang matray, ngatray kum mechanic bike, ngadan ka karkhana ka basna ki bike, ban customize, ngadan ru kaya ka yawi ka page ko Instagram. Kaba kerteng ke snar garage pila ban follow kata lepidan ni ki Instagram ku jong pi kata ka dik badan hang ni po shlong te nalor nang ta ki dan ru ki ba perkhat banga ngade nakanu ka snat rekam jong sarkari em ngamde kumta but ngamde hiru ka news lani reporter banai news pi te but ngadan hiru ikani ke jing thlon ke jing te hateng ngaba keren kani kam kadai ke jing long ke jonga hin ru muswa dangret te bat subha ni sha mo kata te kani kadai ke jing long ke jonga te bat ngakwan Jingpynshai ke long bamdi banga ip ke news dai kadai tang nu banga ngala ban ip ki khubor hakabai de bat kini ki jinglong jingman judi khyang jingpang baru kumju balai Jingpynshai ki ba bun ha kiliang jong uni ka jinglong jingman juni khyang jingpang baru ban shai bat ba ngila banyo jingtip ki ba bun ki ba ka jingsha ki ai ki tin pareng bat ki kwe ban ngala banai pi ban supen kelap se tin khasi mo te kata ka de spang ka jonga bat ka bar ka long ba bali ngali ikini ke borofai hoi de Jingpynshai ya kani ka channel ngala sedang mental sisnem ganti ye mo nadu macam snem ki bana Januari te hendrei ngasdang bande ini ya kini ka long ba namar ngas sutrat bande video banga ju tab ye ka video hadin ka pat na kita i banga ju sna ki balingkot ka long ha ka ba ya tho leni ka long ka ba ki jingsna ki jonga ye kita ki bike ka karkhana jonga bat ki we Tendrai ngamsim poi perkhat banga nganle igini video namar ka jingmut ka naru basdang bangale ka long ba tang banging inshu ya ai ya samle mi jingtip Khyndiat ka jingsisa kana perkhat ba to kidang duna ki breu ki ba tip ki banle yuni igini video halon ki jingpang ti beli ngamle ya kata ti ngala persang banle bandre ka banami gising i pat bakadan ki jingdawa bangan ai ki report bangi ki babun kiba na pedeng jongi lakalong hani sor slong lani naski kirut kikar jong kani kasor bar kani jela jongi bedan kam
banyo igi khubor haktin lade bat omtang hakarukom jong khubor hendrei rukum no banyo an pensyai khnang bengi ngila ban like ni khunyang jingpang ti ka kamda deiru ke jingsha ke jingtmu jonga bangan penting ngi phi di kita ki number man ke sengi bang ai ti ke jingai jonga ka long betang ma phi pensyai ba phi pentip balei kita ki number ki keu hadu kata tama phi pentip ru katnu ki keu na kawai ke sengi kawai pan bat kani ke jing keu hoi kumang ong mdi ban penting hendrei ya kani pa nga kwa ban pensyai pi kalong ba khnang bangi ngin shlur khnang bangi ngin sung thu ya ka jingma juni ku knyang jingpang ban ngin shlur bangi ngila ban yele na ma klem ke jing ting hi ha jing sha mdan ke jing shlur but adala am syong hoi sibenta ka kalong hi kuma penting hendrei ke jing penting ko pa kalong ba phi pin shlur ba phi pin sung thu ya ka jingma juni knyang jingpang pin sung thu kan no ke jinglong ka boni khanya jingpang ula ban kata him la salang jongi bat ngi ba hadu kanu kalong ka badan kam kum ka jad ban riu bangi ngi dan kam kum ka im lang salang kum ka jela bingila ban yang ngile inu khanya jingpang da ka be tri lang mo ti ngalor nang ta yakini ki video na ko sing shoi pat hoi ka kumba phietip hi la dale ini video hapo YouTube juyo pisa hoi juyo mo ti bat kan nang ki kini subscribers ka juyo pisaru andre hakani kaliang ka be begini video ki bang IP na kapor kamdan kanu nu pisa ka ban siu ya ka hajing sha kidan mo kilat ki ban le khani andre ngala labu jingbut banganum shim namar ba kani kadei mdi bangale na mata ka jakpo la din dei ngale na mata ka jingim ka jong iwi piwi na phi ba pet ya kani ka video bat ka jing thmu kalong be tang kata bangi ngin yo la yem ngi ngin yeng ngele in khyang jingpang kum ka wei kari kum ka wei ka jela khana mila ban be krat ni jingpang na ni kari jela ka jongi te kindan kan ya kani phila bani thu ni ki video ki jonga namar ba kinu ki video hi ki ba yo pisa ka mamut ki dan ki advertisement dan ni ka kadan ki advertisement ber la nakhmat ni hapadeng la ni habakut hendrei ki video pat ki bam yo pisa ki di bislong simple be kumba phi ni ki video por basdang dan ye ki di bitan ki video mo te ki don pat tang kawai ka bangale ha shitrik ju bana april ya kata nga haban ban le khnang bangan pentri kam yuta u account jonga ba dei ba ka youtube te tang ya kata kawai nga ngale te hendrei ya baro khaji ki video ngam shimle namar kawai ka long ba hawai ka liang ka long ba ka youtube ru ka khang ba ka sensor ikini ki baro ha ba dei bu ni khyang jingpang coronavirus bat kawai ka liang pat kidan ke benta ka bala ban punyo pisan re ngam shim khnang namar banga ngakwa ban triman sobha na beta ka bha kamyat jong ki babun pat jong phi baro pat belin te nangta bat lada phisham ru ba baki bakani ka channel ka jonga kalong ka jing mentoy na beta jong phi ni ka yeng sem na ti em lang salang sobha ban subscribe kata subscription kata ka rukom subscribe ka shong hakaman ka jong phi bat hakabor jong phi bat hakajing la ka jong phi mo te bat hendrei lada pisngo pat be phio jing mentoy sobha wat bat tang ladi wat bu tang ladi hendrei ban ya sam ru ini video na we ka post ko pat bat ki we pagi badan kam ni mo te nalor nang ta bali bangale pada haktin kasi yakini ke baro khoit pat ka jingsha ka long ba ki babun preng jongi yakani ka long jingsha ba walangi la don ki jing puli ki na ki school ki ber ki wi jaka puli jongi hendrei ka kadang don ka kani ki jing e bengi la sung thu haktin ya haktin pareng wat hanga wat ngaru shimet nga don ki jing e ban sung thu haktin pareng hendrei kat hadu ba ngala ban su thu nganget kala long kala ban long gijing khu nam ta jung ki babun pat ki badang shem shitam shem jinjar ba om tang ban su thu nrei ru ban puli ba ban wat bania ya ki gijing don kam kat kumbalong ha ka juk menta na ki website bat ki we ki kor ki bor ki ba long ha ka khtin long way ti kani ka di ka we ba ka daw ba ngali khtin khasi ka ba arbat ka long ba ki basung thu ikhtian pareng ki suk banwat di kita ki borokhai akalong ki website lani akano nu kita long kubor lani kirensan kasuk ki bigi kenwat we hi bikla suthu ikhtian pareng lani kila ban puli ti bar kabalai ka long ba bun kini ki kubor kita long kubor la patai kubor ki ba pau bi ba ai ki kut kubor ki ba thias ki deivet hakaktian khasi hakaktian mapya ga de hakaktian pareng lani hakaktian hindi bat ngangai ki babun lapeng ki beri ki bam ki basung thu ikhtian hindi ikhtian pareng phila bani kita ki khubor ha ki tv jong ki lani bat ha ki tolong khubor lani ki ren san mo
Te bat ka wei ki daw ru ka ba penong ya bangan le ni video kalong ba ki de ki comments ki jong phi but na ka wei ka sing ka wei pat nga yo men sim ha jing sha ba pe comments jong phi nga shok shit ba jing sha but ka along ka ru kom ha sha yeng mari pe ki video ni lai pe shoi ki comments but jing sha hoi ga ngamla ba reply ring nga pe ki comments ki jong phi jan baro ki ba pe ndel la dan ki ba like ki dan ki para ki ba yeng ki beni ki screenshot ki pa nga but nga so shit bang I te compare ang de ba snio ni ko ba te pramingi nyimde bani bu nut mo pramingi nyimde bani bu nut ring ni comment ni sko ba but kita ki bro khat kam nama ngilong kum shi parlok ba ngilong kum shi si snong si tha bat nyimde ban non kono ko jing sngo ha bangi ngile kita ki bro khat re ka ya kani pang spa no makalong ba ya ki bro bingi ngile ai kan lo ko ba mentoy ke nyama nem ta bro te but ni comment ni ya share ban ni comment na ko sin ko pat ka am sim shibun nga bang I ti comment ki jong phi but nang ya shi shu ki ru ki badang ki comment ki bathias ki dan ki ba ba ki comment but ila khat nga duba corona te ka am sim ji sha ga ki ki bro khat ki ba pelong nga ba na ko ki sing ko pat ba ngan le di video but ka am sim nga ban banang yele kajing saling nang perkhat ba bangan le tang shi katto katne por balada dari ki bri class dang man tip ngan le shu andre ki comments ki jong bi jing ai masim jong pi na ko ki sing ko pat ki comment section ka pelong ya kamni bangan long bangan le ini video man la kasing te subha ban nai comment but ka ai masim hai nga shimet ban le ini video mo te to nalor nang ta kabalai ba khadu kalong ba ke ka bang khni linti na kani ka ni video mangale khamta me ba de bu ni coronavirus ko maulong mentama but kata kalong ba bun apring jongpi nga ngai pen klet ya pen klet ini kedur khamat pen klet ru ini ke bro khan hadin jong ni coronavirus ti bat khajing sha bun apring jongpi ru ki balanya ru ngai comment ki balang ni bla I shirkhe bon ra tai ki khubor ki ba shirkhe ti hoi wat ngaru khajing sha ngai thua ba fi ngaru hangya bar ngam kwa ban le sile amar ka pathat ba ngadon li jong ki kam ki jam hayeng ki bang ha ban pendap andre kani kattu bhai ka por ka bor andre ngasu thu bat kalong ki jing dan kam da ta jong ki babun kani kam de na min ta jong baru spa ne jong baduk ne kam de yanu andre ka de ya bro khai but ya kani nga ka banong pi kalong ba kat hadu bandakut hi berkat bangim pat lat sesilyang ngandang yele ben ko singi ko pat tilar gidan ki wi ki singi ki bang ngamla ban le kadan ko ki singi bang lat na benta ki dag bam la kyar reler ki dang dan ki singi ki bang ngala ban lat kini ki singi ban wan subha ma ya ngamla tip ya ka lawi janga ke ban wan ti hendre ngan yele sitam kat bala ban ai pi khubor na ko ki singi ko pat la kala banlong di kita ki number ber ki lani kala banlong di ki dakilong no jai khubor ka bede lang ka bede ba jolong jingman juni khuyang jingpang mo te to lor nang ta ya kani par ka jing kwa ka jonga jikmi lagi anle nang ni kalong ba ngan yai ai mensim ngan yai le ni kini khubor ba ai bakan long ba kwa bakan long jing ai mensim ya ki babun ba phinom rit mensim ba ngi ngila bani trilang kum ke mlang salang ni trelang kum kejat mere kum kejela khna bi lap nong jingker khu iwe bat jingker khuru nanta jongkari ni smuthu kum kani kapor kum ni kum makalong manta ngi bakani ke serngiu jing sha kani ke serngiu jongka lada ngala ban penan kam ya kata ka kentien ke serngiu jongka jingyap ke serngiu jongka khlam ka bayeng menta lalong kum ba hapo phlau jongi haplau jongka jela ke jongi but kani kadai ban pen kendet thia ngi kadai ban penlong ngi shimen siam ngi de ban don ya ta kan sim jingi trelang ba ban airu ya ka kti kaman kti kadiang ka ban ya sia sno la dia bat ki jing kha jong sarkar bat kum ta ter bat ya kani ka benta ba ngale la ngala ban shubu ha ka ktin phareng kalong ba sha nga ban kren ktin phareng I will continue to inform, I will continue to inspire, and I will continue to influence.
kebomot nganile ban nganai beteng ke ban ai kubor ban ai mensim bat ru ban ngin long ru ban long ru ke jingker khu de benta jong kim lang salang bat ya kata ru ai ba phiru phinle ya kata ye kiwe inform nang ta mdei tang ban inform lani ban pentit hindai ru ban inspire lani ban ai mensim but mdei tang ban ai mensim ru hindai ru ban long ke jingker khu shikiwe inform, inspire, and influence. Tile ikani nomor ke dikapka karib ke jaj benrio ke jelahi ngi dan kami ikani ke nganget ki babon bah ki pej ikani video tang na kani ke jelah jongi hendre wat nagari ke jongi ki benta jong kari bat kumjun na ki saudong sokun jong ni ka perthai te kanu nu ke benta jong perthai pi dan kani kalong di ke jingai mensim nanga shimet bat na ke jelahi bro kowe pengimdei bendu mensim ngimdei bendu mensim lah kanu ke benta jong perthai pi dan kanu ka ke jing syam lan jong pi dan ngi dan lang ba pi hagi jing duai te but tangkani kowe ke ba nga khmi lenti hi ke balong shai ya mentahi ke khmi lenti ni ki video ke ba shai hadu mentahi kalong ke jing job but kani ri ke jing job uni khnyang jing pang bangi ngila ban na chesilang la da job mde ba job ma dei ba pi job ma pi ni job mangi lang kum ka jaj benrium ke jela kum ke perthai hi bro kowe ban ladangim job ngin yai yele bengin yeng yele hadu ban da job ti ya kani bu jingmut hagi jingmut jing berkhat ke jong pi ban kai baro bengin yele a bengin dan ke kata kemensiam jong jing khun bat kemensiam juga jing trelang kowe ke sngi sha kowe par ti ya kani kowe ru ngapa benong ba kala banja kat hadu uput ba ngilap bani syam marhamat bu ni khnyang jingpang kala ban long ru ba ngaru shimet ngala bani syam marhamat bu ni khnyang jingpang hendrei ya kata ngimde ban sophe la ban long di kijing le torti ki jongi le la ban long ya kijing ke kidaw ki bam la kiar ki bala ban pelong ni khnyang jingpang la ban poi sini ya mat ban penting re tamingin chupen kre la dia lada upai hale kum lada upai yang ashimat lele an shim kan long ko jingker khu namar khang ba watla hapdeng jong kata stam lada ka jaru ngan yai ip ki khubor kan ai ip ki jingtep ki babnya kat la kat yai bat ngan yai yengele ya kane bat ngan yai yengele ini khnyang jingpang lada kala belong hadu ki sngi hadu ko jonga bat kat bompat job kuma omne ngin yeng yele lang ngin long teli kum kari kum jaj bendri kum ke imlang salang te nginum khmi lenti kita gi gising gi basniu trena do manta ngin aingu yu blai bu ai lupa yang ngi kum ni pen kum ni pelong ngi sngo snga ngi sngo baka sarkar klale ke benta berkai ke imlang salang ngi trelang kum ke snong bat kum ki district kum ke jelah bro ko ngi trelang ngi pi we bat ngilong jing hui pi we ngin aingu yu blai ta kata mo te bat kadu kalong ba ngai ki ladan ru kini ki parlok ki jongi youtubers ki jongi ki blasdang ban le lang kini ki video ti ngakwa ru ipi ba phna ki jing kershan ki we pi we ba ya kani ki baro khaj ka ba le ka ki le smo ba ban tip ba kadai bi ki le na benta ka jong phi di bale na ta jong ki imlang salang hoi klab nan ki jing pher ki number hang ni hantai rei kani kam de ka por bingi ngin ya keran ngin kam tho lingin le competition lani ngin pendram ini no em smo ba ban tip ba makiru ki le na benta ka jong phi ban ai ba kani kan long ko jing khu na ta jong phi le phi i te ki video smo ba ban share smo ba ban yarap ban ra ka long ka jing yarap ki jing toi phi smo ba ban tharu shki we bat kala ka dia subaban pe ru ikot khubor khnang ba phipin pinum du pa di ki khubor ki bade na ka district na ka jela bat ni ki dong kisnong ki jong phi ka kat kum jing don kam jong ka por ka ba plait ka sarkar na ko ki sngi ko pa mo te bat ya kani ko abnong ru ba ki video ki ba kumnu ki ba ngang thap ni content ni kumnu ki ba ngang thap nang ni khama di kata ngamla ban batai ban hadian jong ni virus ni ngamtip kay ba ladadap ni kay ba ngantap ya kata ngampala ban batai mata rei kabasha hi mata kalong be ya mata hi ka debit tang bangingin job ki comment ki content ya mata hi ki debit tang mata jong ni halor jung khnyang jingpang bat ka jing thmu hiru ka debit tang bangin job tamila wana chisilang tingim de bandu mensiam ngim de bandret mensiam ngila ban nong koi bingila ban yeng yele uni khnyang jingpang teli kum koi gijai ban riu kum koi gijala te ngatrai ngi tangi tahi bagadan
but subha ban share gini video la pisno kadang jing matoy but what man thak bengin pelajim ya ikimen sim ki babun ki bala ban syakh ta ni kunyang jingbang ti nyen ya khti kaman khti kadang ka lang salang nyen bud iki jing betha jong sarkar ti takani hi kuble shibun na comment nak bor kita ngani Fernand Rani sai sil kuble